Nagabenta ki khubor ba man kasni pet but subscribe ya u Anthony. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam takasni. Kador bar jong kasnong madan riting kala yo rang ba snong thamai ya kabla dep jiet bat pinskam ha kan yo trik ujiliu ha parish hall madan riting. Ya gani kador bar la pin bit pin biang da kador bar komiti ha ka baki nong snong kilawani shimbenta. Kibla sha jiet kum kirang ba snong ha gani kalenti kilong urang ba snong ba Ricky Evans Lingdo Secretary ba Robi S Kharkongor Assistant Secretary wan nambok malnyang. Na kaliang urang ba snong la ai khublei ya baro kinong shong snong bat kila kerpat ru ya ka jingi trailang na kabenta kabit kabiang jong snong kathau hi baro kawe. Khublei shkut ada ba snong bat ka kedhun junggu bala kedhun sisai ni ginong wan ban saki ga jing penskap ga jing ba smai jong gi ginong kitam bat mai jong ga ga snong gi jingi ka snong ban penting debda ni ni konsumen ya u asisten Persyaratan PKID bentuk di notifikasi nomor berbau juga ID tentang sin kembali di lokasi lain nasional ID 382 yang kita dijungi tinggal nasional PKID makin buruk makin pendokap makin tidak spesial makin begitu itu dia kita di notifikasi jangan lakukan. Jingbam smai kebat mai kabangi ngilai syong man perkat pakai kabangi syong perkat mentah kembali pilih iman ai bun kena samlah te ngilai ailat kat tu hendai ke i bagi jing stem dating kang nang kendoi te ngilai mi na shkman ban yami ban yabat hiang ne ka lakam ka bakhian am ta ka nik snong thau te kom pbi i kini singi ke jing di drugs ke jing yu kami bi ka snong dating te habre ba tu te nak leng jungi ngilai syong man perkat bangi nyelek dak petinge kam tam ikini mo jing stem baro kam tam drugs bang GE ba jumi bi kerteng jok snong dating te hakan ha bede ba kan body ba thman ta ting sa shim khia bang yele khat bala man penduk jan no yune kham tam na ni snong ka jogi ma pli mo ting ting ki bri ki pe yam dating mo ta ka business hub ma ba ke area ki wan snake snai ying wai ai kat ba man dan jing te hakan ka sin hakan komiti thmai ngi lai rai badani shkmat sho ba pen ai wai ying ndai ban penrung swa pide ban wan ra po khmat jok snong khmat jok kinong kit kam dong ngin pet swa la da ki beng ki bet ki kor sla la da ki beng ki bre bi ikau tingin ai wai wala da mi kap tingin num ai wai te kom ta ka jing ai lat jok ki kinong song wai ro ka pen bun kam ta pum pi na ka ne belajar po manipur ki babun ki poi lu chane ndai ki poi lemba ka jing yarap jok ki nok song snong jong i te ha be de ba khane tan nanis khmat nginum ai lat chuban long kom ta aba pidrong snong kam pinap wan sana kalemba kinong kit kam snong ba hadin ta pin saru inam ai la bre ba kaneru te ngilai syong mo menye perkat bangin sathau ya kowe ka legal committee mo aba pi hani snong jing kibon ba ki bre menang sta tingin sathau itu committee bakin yarap la mingi bangin ya kun bat kini mo kumbai i ba kumba pi ong pi ha ki bre ba start ki wan skmat ki ba tai kam nam tai ha ni kinong kam snong ngim dei ki tai ki ba hadu kata kata ndai lemba kan committee kan sa ajing mut yangi ba kumno bangin yele persya ya ki bre ba katuru te ngin saya pet man perkat mo tingilai kendu hi bol usi dan dai men hakani ka belajar play tu kubor ka belajar tu jing thok nong nong ban yo kam mo tingilai kendu bol usi ngilai kren te dai nak leng usi ruang ba ka man power kadang duna mo kadang ka bhai ki namar kuma pitip kam darting police station kam dai tak pom dartik dai ka bla he de tikim la shu ban be shni stai ka ka penlong ki ba kan kam tam te nani shkmat ngi ong ngin ya trailang ba kipulet in pan ngin satho ka thiru shu sp bangin pan khambon ki bre hane ban yarap la mingi ken ban yetre hadu menchua tingi don handai menta la arsnam laisnam kila yu kila ja namo te hakane komiti menta tingin se pen thmai bang in sabu bang tu VDP kanang ban suk kham tam ban song sngai ki dok song snong nong song dong menta te ye bangi rangwan thmai ngin patim mo handai bre ba ko te ngi don bitang katolong la jo nak sarkar ngin pa juyo kai kai handai don bitang katolong jong i pendok kam bitang nak tolong la jong ban pen bang hi kumba pi kilenti sekian kila jot mo te habre bakane tengin sailai ban kendu hi UMLE lajong bangin kerpat yu ban yarap ban penyo ki skim kham tam naka sarkar ban yarap ban pen wara kini ka development ha pok snong jungi de betul te nak lang jungi wah bagi dang wan batma ta ailat ngin pulis ya ki building bailo mo ta den katu pat ngin se syong ban perkhat lang pok isi hadin kata ngin sailai ban kendu UMDC lajong
banyak perkat lang nam ta kani bakani tengah shu kentu rumah lawan mapi kamtam kinong songwai ai wai ye makin pet sho makin ai wai ye makin pen bit yang ikut kislah makin wada apa dong makin pet sho kita ikut kislah bat kamtam kum mapi ong mah hane snong jing kinong le business ka pin ie bakani kadong sini sharum ki brio ki bele business hani ki khala sudah dan lai ladangi pan ipik pan ini tai kim dan kidan tak ada ta bade bakani tengin saya perkat bani shong ma kitu bamla ban pensisha kita kinong India leki kot kislah ki babeng kamtam ka ipik kemudian ia kita nginum ailat syu bakin shong apa kadukan ta bade paturu te niladon ya kata ka agenda ka bangin sakren ha ka bade bangin wat ikti kino kuma pitip ba bon pha ni ki bamdei ki khasi ki yo bantin jaka ki trai jaka ha bade paturu ngin saile na kaleng ka snong hi ban le ban register ban pek kumno ki yo bantin jaka khano ka kom ki yo bantin jaka bangin te lakam han tamiki bakin yo syu bantin jaka hane po snong jungi bangin ailat yu khasi lejong bon yo bantin jaka hakane ka snong ka ba i ki jungi dan kaleng jonga kumurong ba snong ba thamai ba kumjur ka bodi ba thamai isim kane ka jing kentu ba ka jing kampam kamtam ya bro kinong wan ai nong snaying sini pok snong darting kinong ai wai kamtam kitu bom shong bom sa ani snong thau ada pi ai wai so pha ban wan sakhamat ban betip ek snong thnang ba lemba ka snong kan pek lada kibet kibyang ngan ai ban wai ada phimla bana byang ban bet ngin be ban ngin khang mi tu ke ye bat kamtam kitu nong snong ki baju kamyarap ye ki khla jaj mo yong ne ba nani sakhamat nginum ai la chi ep ba phinlong ki kimi ki pa jin khla jaj ki badai hok ban yo kin yo ber ki badai hok ban yo kinum yo ra ba ka kentu ri phi ni sakhamat lada pi dong kam ke ru ka office jongi ka play na du ski ba ar hadu si thoding ka por thandai steng hadu khatwei beje wan sakhamat wan ban yakran nam ngi la pi kendu nu jinge wan sakhamat ngi ru ikloi ban yarap kamtam habe de ba ka kam habe de bagi kendu ba ka sarkar la ne kanu kam te ka tu ka pa ri phi so bha ban wan sakhamat ba ka ne ru kalong ka jing kentu na leng jongi ba lada PIY yeng ki badan sipau kan rat nani sakhamat ngin batai sai lupa phi hang ne ba ki badan yeng sipau kan rat saneng kamot siteng unde u khla bat siteng bu betang nam tau khasi inum aila chu bu khla an shong be hat ye han re u khasi ru de ban yo chat lang ha ka yeng shong wai te na khaleng ka dorbar snong ru ringkat ba ka sarkar ma ringkat bat ka dorbar snong brokoi ngin ya trailang ru ba ka police department ba ka sarkar mat kamtam bangin pej kini ki bawan nabar khana ba ka jisne kan umrung su ane pok snong ka jongi Come to this now. Yagajing start bagajing shampang. Kenang bagila ban shim ki rai. Kibani rap yagabhang amyan jong this nong borok away. To pen klaim yaki bagila ban yasha yagajing baro kibagi kendu ha gajing tray kam juki bajing dei juki bagino shashno. Bagajing job yagita gajing baro da gajing e jomi. We drive to now polite ki yagajing pen shoy. तो कृष्ण रोई किन्लों की अतियार जो बिचिक ये याराबे की बंदों की नंदा ये रुसुमा या गिरती संशार जो विष्णु या विष्णु बरोगवे या गी पार विष्णु नौशेस ट्राई जोगी कुमसिपाराम ट्राई जिसु